Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini gilong ki khubor bamta kasni. Ka sarkar MDA kalapan khre ban wan ra shibun ki project penroi ban kentiu ya kayo ka kot ba ka jingjung kai perthai ha ka jilla. Handai ka jing pensange ka bakrau ya kini ki kampen roi kalong ka jing persha jing ki pat ba namar ka jing penjulor ya ka mariang ka jingdo ya ka umbam umdi bar ka jing tenat jong ka mariang tang namar ka jing pom ding na ka benta ban shna ya ka jingking robwe ka papinyaso na rat laban shalom shilong. UMDC ka 15 laban mauprem constituency uba Ricky Shulai ubla yoi dala ka jong ka khmat ya ka ni ka jingjia ula penpau ka jing skolingo bat ula ongru bagi pat ba kim sngongu satya ya ka rukam trekam na luar kata ha ka arphautrik unailar ula let banya kendu ya menteri katna tourism ba Paul Lingdo ban pensngo ya ki jing e ba jing pakhat pat ba badan kti halor ka Shillong Peak Robway project madan laban. Uba Shulai ula ong bakum unong mi khmat pat ba ula penpau shu menteri ya kimat bakirki kentum ka jing pakhat pat ba halor ka jing penjat mariang bat ka jing syakta ki surok pat ba. Ka jing syak khlem ki ding hakini ki sngi ka blakta ajur ya ki shnong bat ki jaka Karai jong ka dorbar shnong laban ban thau ka komiti kerpang banet penlet jingmut halor ki jingdon jing empat ba. Ka jingdon kamban pelong ya ka jing tokitnya daki bor sarkar halor ka jing pher jingmut hapreng ka jing kentiu jing okai perthai bar ka jing penne mariang. UMDC ula dawaru babaro ki kam kenong ki bakhuj bat shai bat baro ki stakeholders ki dorbar shnong bat ki pat ba kinyo bentalang. Ai kublai fi borok kinong song snong wat ngaru ngilong confuse ke banglasong meeting berka rai laban arsin ke badai ke ba original part ka party ke ba sign agreement baka sarkar makaru komlong aware dengan bansi bangah banon kendu i ba pol beri stang na ihi bantip tema i mentai la assurance bangin saya kendu ha side bat ngin saya ban sutu nadong hadong kumno kan niat ka progress jong tu ka project kenang ba dengila sutu baka jingot jing e kanum dan ka jing yadai ka catchment area kan dan temat ngiru ngisuk mensi manahi ben persaya ka development khamtam ka tailai ka project ka bawan bu mau nongrin ba ka presiden jongkari India ka badai hiru ka tribal kalong ka jing kemen ngi ba kawan ka development kalong ka jing kerku naman taki khun samla handring ngimla ban sacrifice pat ya ka environment ngimla ban sacrifice ko umbam umdi ngimla ban sacrifice ya ka egi pare ka balong kongsan ya ka imlang saalang kata kadi ka jing mo simkhya ka jonga lalu piya mentani yang very soon insa pendiang lang baki department ngatrai kan bampon dia dihaban set up ya ka party ka ba klan ka ba don labor kaliang bakin pensutu ini ngatrai firu pinyo keliji keli ngaru nganyo keliji keli nyo ban sai atau kasi te ngakerpa di shoka arterik September sabakan don hearing biang hapok put ba in mo ya yo inspect no kanang bakari sai kila kaliang ka jangki paj baru iba pol beri in charge yang ka tourism department government of Meghalaya tengawan kendu i halor ka neka rugby project ka ba ka sarkar kala initiate do arpo ar bat ka lastang ban pentre ya ka honus nam arpo san kata ka di haumi dengan bakala kila isang menteri ti kajingon kendu janga ya i kalong ba kerpat ya i bat ka sarkar bangin bu ya ka joint inspection bat borok ki stakeholder rengkat lang bat nga bat si local MLA khang bangin sutu sapang gane ka progress jong gane ka rugby project bali ngawan ban kerpat i ban bu inspection kadi halor ka complain ka ba labun tili la kaliang ki pajba nong sungsnong bapin sutu kane ka project lalu arajar ar kila sign agreement ba ka sarkar Jogja Meghalaya ban karet laban dorbar pulun kaba they try ban peje ka tuka klau bat kala alis ya ka jaka syaka government of Meghalaya tementa kala di ka jaka ka bapet hi ka tourism department bat kilawan ra kan ka rugby project te haba ka yat ka project kalong ki ka ba sangkta ki pejba ban kilai ba syaon lut kidin dalaham lut kiding ka kta wadanga balakha lahe lasan nanti kadon ka jisu ba ka jingkta bari nilaim bani ka to ka khlaw ka batap kumtu nangilai baka ding kal aham tu tiglas dang banwan ki complain cibun tinga kumu MDC to kapor kaba dang cibnai arbanai minsa
kilabun komplain dengan bansi ngakot meeting intervene na kabanga bansi kamu nomi khmat khamtam banyada khando ka syam ngalakot ya rela bandar barpulun nilai song meeting arsin hojun nilai song meeting ngako ban sngo na kikin ba kanika progress jang ka Ruby project kanlong hano kar komberi kumno kin odding kumno ki od kilong confuse ki paj ba but kabakam sutunat bangas ban ai kuble ya iba jaral ngam kemau ba ka keteng sui personally ngam itu ya i sabong ibala file ka PIL but ka food mentala sau lai sau tuliki hearing kala proceed de ba IT shaki special officer bakin le site inspection tikiladep ngatrai kani kabadep lu ka khat sautrik August ndri kakut kala ai extension biang hau artrik September pade kin saya lik biang ti habanga apsi up ya ka ni kakut order nga sku mla shu ban up ki complain kinang bun kinang jur tinga simna de kani ka lat bangan kendu iba pol ban kerpat ba kakut kanang le ka bantal jong bat mga kum MDC bat mairu lakal yang juga department nyawan lang ini khot lang gidor snong boro rengkat lang bati ki press ki media kanang ba kan sai ba karukum ya karukum tulun jangan ka kam kanang ba ngirungin suk mensim dabal piong ba kin odlut borok hat ki ding tengah trai numdan bala banong ban pediang ya kanika project kinya persyalut hi borok ya kata beri pindai ban sai kindiat ba katai ka Ruby project kaya lingba kawai ka critical catchment area ka ba serve umba mamdi umdai tang yangi karai laban hendrai boro awi gasor haki bebun bun telikisnam te kalong ka jingma bah kono rukom kin sumar kin sipiar to catchment area bar khamtam bahadu mentam dan ba initiate badi kane ka catchment area hau arajar fo ar nganam bakala ka NGT bakara laban kiladap job ya ka kis baru sipai kalau du ka supor hadu menta padla ban initiate ban clear dam no eka bang isnan o kedulir ke bas kembat pateng bawan jengi kenem dan jingta tiga ketur ngalabuddin mengalaya cikman tinga kermen bat nga sultanat ru kajing kedu jonga iba pol kalong very positive ila ong ba insapen kre la kaliang ka department bat shen insapen tip bangin saya late inspection chate rengkat lang bat borok ki stakeholder bat ngin saya pek ke iga babahatam bangin school ka department kanang ba kipaj ba nong sung khamtam jong karat tin suthu ba hakano karukom tin pentulun ya kaneka kam tekaneka kata pelat sibun ya ka environment but kawai ka umbam umdi ke jongi tekane kamde shu tangka project namanta ka sarkar ndri kadi ka sentiment pade namanta jongi kinong snong hangtai tinga kum MDC jongka khatsan laban mo prem masim ya kaneka jingkit kya but ka jingkundu jonga ka long ka basaiso but nga dokumen ba ka positive response jongi bapol ila ayanga bat ni chen ngin sayo ban kendu te halor kane ngako aru ban pensko sapi ba hawar pulai trik ubenai bandriu arfor pusan ngalawan kendu i bapol haba kawan ngani ka project ka bahe adjacent jong katu ke area ngimdan ka fire station tekane ka fire station setup kaladan ladu arajar arpo ka city but arpo way financial year arpo ar kaladap sanction ka government ben set up ka fire station apo Maxwellton hakte apo Oxford hendri kajaran khat ba katu ka jaka kala ya kis but ka kis nga thai kala lik biang ka fever jong tu way u ba yakun kis ti kane ka project ben set up ka fire station kala long kala sange ti ndagala sajid au march au nusnem PI nga sanut bek beri labun ki bawan mi sanga ya kanika city tin lawan mi sanga nga snoba ngayo ya kalat ban kendu i sarprestun kum home minister ban ilayo ban ya discuss yong ba penyo jaka kanes ka sanction pisa kaladan anytime in your setup na itu tinggal ya song discuss lang bat kinong samsnong kinong kikam snong isa kemau bakadan ka jaka hapo block 6 kabadi ka mulberry farming center hangtai kaba khatpha ikar ka lan kadang long weekend hadu mentah la 2-3 decades campaign don kam teka hapo kajing pej jong bapol ling baka textile department te kalong positive bahat ko por te mentah sing la budin biang beri katu ka fire station kan yarap haki natural calamities mong tangi karai laban rewat yakithan mo prem yakithan lesi
ki konstruksi ke bahap jong i bapol ru te kalong positif but ila I assurance bakin sa I jaka lai hajar square feet in the entrance hapo block 6 ka to Mulberry Farming Center. Kemudian the left side in your setup ya ka fire station. Kesin ila one ya kani project ka fire station tu kaladan tengilong fully equipped. So we hope for a positive response from the government and kajing linga jing pisa jing kinong snong jing pajba jing ka laban bat ka sorhi baro ko we kin yo ya kajing chai la kalyang jing ka sarkar nilai ya kendu ban inspect the overall kalong positive ba kani kajing kendu ban ngakarmen ha iba pol beri in charge jing ka tourism department government of Meghalaya Tengawan kendu i halor ka ne ka rugby project ka ba ka sarkar kala initiate do arpo ar bat ka lastang man pentre ya ka honus nam arpo san kata ka di haumi dengan bakala kilai sang menteri ti kajingon kendu janga ya i kalong ba kerpat ya i bat ka sarkar bangin bu ya ka joint inspection bat boro ki stakeholder ringkat lang bat nga bat si local MLA kang bangin sutu sapang gane ka progress jong gane ka rugby project bali ngawan ban kerpat i ban bu inspection kadi halor ka complain ka ba labun tili la kaliang kipaj ba nong sungsnong bapin sutu kane ka project lalu arajar arpo ar kila sign agreement ba ka sarkar jong ka Meghalaya bat karet laban dorbar pulun kaba they try menpe ka tuka klau bat kala alis ya ka jaka syaka government of Meghalaya tementa kala di ka jaka ka bapek hi ka tourism department bat kilawan ra kan ka rugby project te haba ka yat ka project kalong ki ka ba sangkta ki pajba ban kilai ba syaon lut kiding dalaham lut kiding ka kta wadanga balakha lahe lasan nanti kadon ka jiso bat ka jingkta bade nilaim bani ka to ka klau ka batap kum tu nangilai baka dinggal aham tu tiglas dang banwan ki complain cibun tinga kumu MDC to kapor ka ba dang cibnai ar banai minsa kilabun complain dengan bansi ngakot meeting nga intervene na ka ba nga bansi kumu nomi khmat khamtam banyada khando ka syam ngalakot ya ka rela bandar barpulun nilai song meeting arsin haujun nangilai song meeting ngako aban smo na kikin ba kanika progress jang ka rugby project kanong hano kar komberi kumno kin odding kumno ki od kilong confuse ki pajba but kabakam sutunat bang asmo ban ai kuble ya iba jaral ngam kemau ba ka keteng sui personally ngam itu ya i sabong ibala file ka PIL but ka food mentala sau lai sau tuliki hearing kala proceed de ka ba IT Shaki special officer bakin le site inspection tikiladep ngatrai kani kabadep lu ka khat sautrik August ndri kakut kala ai extension biang hau artrik September pade kin saya lik dia ti habanga apsi up ya ka ni kakut order nga sku mla shu ban up ki complain kinang bun kinang jur tinga simna de kani ka lat bangan kendu iba pol ban kerpat ba kakut kanang le ka bantal jong bat mga kum MDC bat mairu la kalyang juga department nyawan lang ini khot lang gidor snong boro rengkat lang bat pi ki press ki media kanang ba kan sai ba karukum ya karukum tulun jangan ka kam kanang ba ngiru suk mensim dabal piong ba kin odlut boro khot ki ding tengah trai numdan bala ban ong ban pediang ya kan ka project kinya persalut hi boro ya kata beri pindai ban sai kindiat ba katai ka rugby project kaya lingba kawai ka critical catchment area ka ba serve umba mamdi tang yangi ka laban handre ya boro awi ka sor haki bobon bun telikisnam te kalong ka jingma bah kono rukom kin sumar kin superior to catchment area bar khamtam bahadu mentam dan ba initiate bade kane ka catchment area haw arajar fo ar nganam bakala ka NGT bakara laban kiladap job ya ka kis baru sipai kalau du katu kopor du menta padla ban initiate ban clear dam no eka bang chinan o kedulir ke bas kembat pateng bawan jengi kenem dan jingta ti katur ngalabudin mengalaya chikman
Tengah kermen bat nga sultanat ru kajing kendu jonga iba pol kalong very positive ila ong ba in sa penkre la kaliang ka department bat shen in sa pentip bangin saya late inspection chate rengkat lang bat borok ki stakeholder bat ngin saya pek ke iga babahatam bangin school ka department kanang ba kipaj ba nong sung kamtam jong karat tin suthu ba hakano karukom tin pentulun ya kanega kam tekanega kata palat sibun ya ka environment bat kawai ka umbam umdi ka jongi tekane kamde shu tangka project namanta ka sarkar ndri kadi ka sentiment pade namanta jongi kinong snong hangtai tenga kum MDC jongka khatsan laban mo prem mashim ya kanega jingkit kya bat kajing kundu jonga ka long ka basaiso bat nga dokumen ba ka positive response jongi ba pol ila ayanga bat ni chen ngin sayo ban ya kundu te halor kane nga kwa ru ban pensko shapi ba hawar pulai trik ubenai bendriu arfor pusan ngalawan kundu ba pol haba kawan ngani ka project ka bahe adjacent jong katu ke area ngimdan ka fire station tekane ka fire station setup kaladan ladu arajar arpo ka city but arpo way financial year arpo kaladat sanction ka government ben setup ka fire station apo Maxwellton hakte hapo Oxford Hendri kajaran khat ba katu ka jaka kala yat kis bat ka kis nga thai kala lit biang ka fever jong tu we u ba yakun kis ti kane ka project ban setup ka fire station kala long kala sange ti ndagala sajid ho march ho nesnem pi nga sanut bek beri labun ki bawan mi sanga ya kane ka city ti ndagilawan mi sanga nga snoba ngayo ya kalat ban kendu i sarprestun kum home minister ban nilayo ban ya discuss yung ba penyo jaka kane ka sanction pisa kaladan anytime in your setup na ito tinggal ya song discuss lang bat kinong samsnong kinong kikam snong isa kemau bakadan ka jaka hapo block 6 kabadi ka mulberry farming center hangtai kaba khatpha ikar ka land kadang long weekend hadu mentah la 2-3 decades campaign kam teka hapo kajingpet yung bapol ling baka textile department ti kalong positive bahat ko por teminta sing labudin biang beri katu ka fire station kanyarap aki natural calamities mong tangi karai laban rewat yakithan mo prem yakithan lesi ki konsulsi ka bahap jong i bapol ru te kalong positive but ila I assurance bakin sa ay jaka lai 1,000 square feet in the entrance hapo block 6 ka to Mulberry farming center the left side in your setup yaka fire station Kesin ila one yakani project ka fire station to kaladan tenglong fully equipped. So we hope for a positive response from the government and kajinglinga jing pisa jing kinong song jing pajba jing ka laban bat ka sorhi baro kawai kin yo ya kajing chai la kalyang jing ka sarkar nila ya kendu ban inspect the overall kalong positive ba kan ka jing kendu ban ngakarmen ha